kat ulanman ya ka boarding jong ka police station hadin ba uneu lanman ula sadan kuna namar ba umpong ya ka helmet kay yamatang ina snap ya ka ni ka kubor hadu bandakut balai uneu lanman unut ban kat ya ka boarding ka badai sa police station kane ka cingcia kalajia hapo hardoi ka bahap hapo ka jilla Uttar Pradesh kane ka ketam kulit kala syam yalade haga cingia ka penso lerang hadin ba wei ulanman ulaot no ya ka boarding ka badai hapo kane ka police station tang nakataw ba wei police traffic ula penstamben yu da ka badan kuna namar ba uklam deng ya ka helmet hakapur baunya bat kane ka police station ka pekerteng ka Sawaipur police station ka bala penmi ke cingakran ka bajur ba hakapa ka video jong ulanman ubaot ka boarding hakata ka police station kala sapreng ba haki social media une ulanman bala tip kerteng kum Upendra Yadav udang yad pahra banjurep yaki lain jong ka boarding hasil enter jong kata ka surok ba akaba kipulit kila petsange ya ka bajung hadin bala yui ba klempong ya ka helmet bat hakacu kapor ni plit traffic blatan kunayu namar ba deng ya kata ka helmet buat sapreng kecing patai jong ulanman bau hapan sange man laki jaka jong kata ka surok ba ban pej ya kita ki lain jong ka boarding de na kata kadau ba klempong ya ka helmet Henry kipulit di klam srap satia ya kane kecing batai ka jong konta une ulanman hakata kecing durip ka jong hasil enter ka surok ba hakaba ulalapru ya kane ka police station ka bala penengkam bian ya ka boarding nakatanat boarding konta une ulanman ulaot no ya ka boarding jong kata ka police station bat nakaliang katanat boarding ru kalakarsan ya ka jingle jong une ulanman da ka ba penkesan baki an piterkam ya baro hakaba engineer jong katanat electricity ulong ka an kalong ka way na banta baro ngiko ngo ya ki kendon yat kali henry banjurip ya kita ki lan joga boarding da ka badang helmet kalong ka ba ulong une engineer ulong shushu kapa katanat pulit kadang penun kampi an ya ka boarding konta ka don hop ya katanat boarding ban otno ya ka boarding nakane ka police station